Tingginya sedang nak kini ke Bible study ni ke porma. Tingginya doi. Ko kpa jengi ubah beneng. Ngai ngu ime nam ta ni ke por pat try ke bakodor ke bami mela ai ni. Begini ban penong sesin ni ke Bible study jong ke balang. Ha ke bangi ya puli ke ketien ke khut ke jamin ke we ke teus ke we. Bada try kat banginang puli ke ni ke benta ke bede bat ke jing penkhia. Kalau kau ini kijing dan kam jung ki met jung kum ki brio. Abangi puli ki ni kijing penkhia ki jung try jisu. Ye ki brio ki bafer ke por budang dan ke ni keslak ndo. Try to isnai ban hikai ngi. Banginyo ye kijinget. Kabala penlong kijing penkhia ye ki babon gitu ki bala wan su try jisu. Namar bukidan kijinget haki. But lani begitu kiba jalam iki kila dan kejinget. Tukar kui kini kepor kenrat habangi puli sifang kawaipat kebenta hakaba try jisu upen khia yunu breu ubamla bani but ubamla ru banyu sngo try hikai ngi ketin jumi numba kini kepor ni pan kini baro keteng kebadan botam kejong try but unong penim be jengi ujis Christ. Amen. Tengi ai kublai pi baro ki bedan kini ke por kini ke Bible study. Hang ni himani but kum jo ipiru ki bayo sngo kini ke Bible study lengba ke YouTube channel jong ke balang. Tengi dang ye puli ya kitu ki benta ki bau try jisu ula penkhia ye ki breu ki ba per ki badan laki jong ki jing dan kam. Banyo ye ki jing penkhia. But kumno kila yo hoi kini kedong ke benta ke bawah day bat ke jing dan kam jung ke met ke jung ni. Ngidangi puli ke ya ke bede bat ke jing penkhia. Ngilepet ke jing dan kam jung ke met jung ni ke liang ke jing bam bat kiwe. Dan benta ngidangi puli pat ya ke jing penkhia. De kini ke dega wei ni ki jing dan kam jung ni habangi duai se ublei. Bahapa kau dan ke jing long ke met ke bam kot ke bam khia ngila banit ban duai u ban kerpa di u na bentar jing pen khia te ngini pet pat se ke jing pen khia ke jong try jisu yau tu breu ubamat la bat ubam dan ke kebor ban kren lani ubam la ban kren te ngini puli na ke gospel Matthias ke lenong ke ba khadar ke dekhot ke ba arfuar dengan puli gini ke dekhot nado ke dekhot ke ba arfuar hadu ke dekhot ke ba laifo ke gospel Matthias ke lenong ke ba khadar ke dekhot ke ba arfuar hadu ke dekhot ke ba laifo on gumta lawalam hau yau ba shongsuit ubamat la bat ubam nang kren bat ula penkhia yu kat hadu bau tau ubamat la bat ubam nang kren ula yu i bat ula kren ru te kita kipat ba baro kila yu sngo hai kila yu sngo kendit bat kila yu ong uni umlong khun David rei haba kita ki farisi kila yu sngo kila yu ong uni ubriu be no igiksuit lemda dau Belzebul urang ba kiksuit. Hendrai Jisu hamba ula tip ya ke jingmut jongki ula ong haki. Kahima baro kebayela makanti kan jot. Kasinong rude ne kayeng baro kebayela makanti kan omne. Ladau syaitan ru usapno ayo syaitan uyela hiyeladi kumta kan ne kumno kahima jongu. La dengaru ngabeno ikiksuit dau Belzebul dano baki khunjum fi ki beno yaki. Namar kata kinlong kinong bisar jum fi. Nrila da ngabeno ikiksuit dau mensi mublay kumta te kahima ublay kalawan sisendan hapi. Lani kumno uno ru ulaban let hapo ke yeng ubaklan. Bat kurup iki ru ki jong u lemda ukhum shwa yau tau baklan
Onda kumta te unkrup ya ka yeng jong ubom long bat nga uyele nga badu bom yelom bat nga upan safret takini gidi kentien gi bau try su ukran su hadien ba ulapan khia yo tu breu ubomat la badu bom lang kren te kajing pen khia yu kam simlong kajing batai kam simlong ka bajrong than ha ka tu ka khot ka bar fuar la sia thu season ye thu ha ka tu ka khot hi ya gani kajing pen khia dengan pulih biang. Ando kumta la walam hau ya ubasong ksui ubamat la bad ubam nang kren. Bad ulapan khia yu kat hadu bau tau pat ba hey kat hadu bau tau bamat la bad ubam nang kren ula yo I bad ula kren ru. Tagajing sitom jong ni breu hakamet long ka bapau hakamet kedai ba umla ban I umat la kawai pan nalor bu umat la nang ru ban keren umlai keren kita kide jing stom bangi I khon met gijong te ndrei le thuru shwa jong kata bau de briu ubasong soi te do song soi de po jong briu tengi ngim la ban itu kalong ka ba ban itu lai setang lada kedon kejing pensai kejong mensim ublai ke basai kedar kata tengi la ban itu ndrei ngi ibu new breu kedon pat kejing kata ikamet kejong ba umla bani I umat la ban umla ban keren kita kide kejing kata ikamet kejong te Lukas nin pulih niat Lukas da kumno ya thu e kani kejing ja hakal nong ka bakhat wei ka khot ka bakhat sau dengan puliru gospel Lukas kalenong ka bakhat wei ka khot ka bakhat sau ter to nyepet chutang ka khot ka ba khat sau ti udang bekno yok suit ubom nang kren kala jeru habau tau suit ulamino bau tau bom nang keren ula keren te kipat ba kilas ngukendin tau Lukas uyethu tang kejing bom la jeng uban keren to la bande ju briu ne la bande de wei pat tang ba de ju ru ka silong bu Lukas sim de tho than se phang kejing matla u kham kedau kejing bom nang keren terangi pedru ke gospel Lukas kelenong ke bakhat ar ke khot ke basifo tong nyeplit hang tu pat ko ongkum no to kani kadai ke jing keren ke bahadian to ketukam kadai ke jing keren ke bakhamadian to nang ya petang ketu benta ke ba ketu lenong ke bakhat we ke khot ke bakhat sau tiang tu lu suong bet ti udang bekno yok suit ubom nang kren kala jeru bau tau suit ulamino bau tau bom nang kren ula kren tenin na ke jing tho jung Lukas ka sai susu bau ni ubriu nang kren namar bau dan uksuit ubom nang kren hau bat kumta ndau try jisu ula bekno yo ni ubriu ubom nang kren hes yo ni uksuit ubom nang kren utau ubriu ula laban kren tingi ini kadan kejing yesno haka jing dan kejing syong uksuit po jong ubriu kakta ye gamet kejong uru kidon gijat ksuit tiuni uksuit udai ubom nang kren kumbong Lukas kumno kakta yu tau brio namar bau ni uni uksuit udai ubom nang kren u control yu tau brio ubasya syong hau kumta uni brio umlaj ban kren kumot lada msim don uksuit po jong udai brio banang ban kren to kejing mat laru ke botho Matius ke thohi ye keju
ba na ka jing don uni uksu bom nang kren kapenlong si uni brio bonum la ruban pen tingi hang ni ka jing dei ka bajan pedeng kamen sim bat kamen to ki doktor ki babon ki ba tip bhai ka ya ka jing mi jong ki jing stam kamet ki brio ki khami i ya ka bala ban ya kli perthau kam dei kum ki su ye ki i ya ka jing long ka jing mut jing perkhat ki brio ki ba khuslai ki yo pang la dala ban slok bat ki bakin lait na jing khuslai ki jing stam jong ki jam la da ki no man sim ki don ka jing do jing kerman ki no man sim mo ong hini ki sngi mo ki long depressed ki yo pang dala ban slok bat ki bakin lait no na ta jing no man sim ka jing do jing kerman jing pang hakamat ru ki lait te ka don ka jing sno ka bajan ba padang ka jing mut jing perkhat bat kamet hapadeng ka donut ka jong brio bat kamet habu brio khuslai kam jah ka jing mut jing perkhat ka jah ka donut te habu brio khuslai than ka khtai kamet den rei ha ka jing mut jing perkhat ru la dan sibu bu brio umut dur lai fujat chifangil dia udan ijing pang iba mlele andre umut dur bola dan ka jing pang ka bahe lajudan ki kes bagi ong bau brio uyo ke jing stam ka ba sudai bet nasla naga snedo umudur pat bau don kanser ka kalah kanser sisa ka tu jing stam nomor bu mudur tegadon ke jing sno ka bajan bat ke jing mut bat ke jing long ki khon ma jungi lani ka donot ba ke jing long ki khon ma jungi dan rei ka bangi ini kam dei ka donot kam dei ke jing mut jing perkhat ka dei ka men sim uksui habo yo man syong po jong brio u control senan ya ka man sim jong brio te ka man sim pat ka control ya ka jimut jim perkhat ya ka donut bat ya ka mat te nang ni i ba ki don ki jing stam ki bangat hakimat ki jong ki brio ki la bandai ru na ka bakan jam sim bala bandan uksui ubasong po jong tu brio ubala control bong song sui kaman tu uksui nde bu song kum tu uyo man control yu tu brio open la yu life hujan open kran life hujan teng tu uksui du yo ude jek sui uba balek kulmar ketemu tu brio lek kulmar ubrio bomju long ke jingmai ki we ubomju pen mensau ki we kensan sedang menerawat ban syok iki we ubri ubom ju keren ki khten ki basni ki we kensan sedang men keren ki khten ki basni nadu ka suru ka kelalang tongi i bahai ki bukum kita ki jingja ha ka por jong ka revival o arajan rio tibat haba kajia kumta mla ban pen khia i gitu ki brio lemda dehi ka jing pen khia ka bakan jaman sim don kam ban be do ka bor ka bakham khlan ban yuk suit ban be no yu no tu brio te mangam fi kum ki brio tengin mla re ban be yuk suit kum tu bet lemda lai boringi do blay u be te habo blay ku ban be yuk suit no brio ula ban be hit ladi lani ula ban ai bor ha ki brio ki jong u ban be iki try jisu shwa bon kio tat sebening wong ye ki senran ki ba yelum lang saudong jong u ki don imat takapor ki ang bon ma kumba sanspa ngut ne kumno ne ki ba ye lum lang saudong jong u ha ka por bo kio sebening no lum olip but wong lai ka bor fi ban be no ikik sui ban pen khia ban be no ikik sui tikamut lada la ai bor kata telayo ia ka bor ban be tik ka bor ka jing sha ka bo ong try jisu kam sim thau tang ye we are hang tum ni tang kisnran khat arngut ki bayadon banyo ita ka bor baro kita ki balanget ki badan saudong lapen kup heki kata ka bor tin rei ka syong pat ha ka jinglong jongi simat
Ladangi jan syau kamut ngiyok ya kata kabor banyarap iki para beriu ki bangat ha kabor jung ki suit. Ladangi syania ha kabor jung ladangi syania ha kajing penkup ke jung tenrei ladangi la da kabor la jong kata te ngin sa job ha wat ha tau suit jung sa job. Tati ngi i hang ni pat kane kajing tho khana ka karan bet sephang bau trai jisu ube yok suit no new brio baru tau suit ubau new brio uyo udah suit ubam nang kren kum tau new brio sim nang ban kren bat la ruban yo i ting ngi kendu ki hakem lang salang ngi kendu iki brio ki badan lana ki jing sitom bateng teng nyimtip kami nai ketu jing sitom kasudai hi badan jing dunahi hak jing trekam gitu khotmet ne niyo kade naga jing don jong umen sim baman hapo jong tu brio de kum ki banget ho try jisu ngi ham ban yi lang broar ndai bangin i tang ye kata ka jing sitom na kamet bagade na kadaw jong kamet hi ringi lai ban iru yo kade nagadaw jong ki bor jingdum tenrei lada yi ipat ru tang nagadaw jong ka bor jingdum kat kabayo jing sitom la pengat haka yok suit kataru ka babakla kom ki kristan ngide benong ki bayo ik jing stan no blai banginong o kani kade na ka jinglong jong kamet hi ne kala mendei na men sim baman tekum ta tingila asya banyirap youtube brio. So anyway, hang ni i bo try jisu te namar bo de khun jong blai wi i sai kadar ke e ke jing sitom jong ne brio. Kidon ki brio ki bo matla ki bo lepen khia. Kita msim ong ke Bible ba don ksuit haki. Kum u Bartimaeus but u perlok jong. Kira le kerpat be you try jisu ki ong ko jisu khunu David mo to isna yangi tem sim tho baki don ksuit haki tikatu kade ke jinglong hi na kamet jongki try jisu tip bagade na ke jinglong kamet wi i kata bodu pen khia ki kat kum kata ke jinglon kam kat bayunu brio pat ubamat la hi try jisu umi i da umi i kata bakalong kamet wi i bodon ksuit po jong ubapen matla ubapen set ye kesentur jong ubam nang ban keren te kum ki bangit ho tra jisu ngiyo ye gane ka jing sothu baru airu hangi ye gane ka bor bangila ban hukum yok su bon mino na unu brio ubasya pen sitom hok su tiban ngi ye kata hakapor revival bau blai upen pau ye ka bor ke jong lingba jong ki banget ho tra jisu basibon ki ksuit la beno badam dong ndai tang hak tu kapor kane ka ye beteng hak jing im jong kitu ki banget baki yo ye ka bor ban beno yuk suit na ka dono jong kitu ki basya song suit te kami nai kata ndai namar baong ban pen jero ye gitu ki breu begini nam bagi dei ki bala ban be suit kilam pen khia ki breu ndai keburam kedai ke jong blai lada breu ube yuk suit namar bau sakri utrai jisu unum semi keburam seladi bad lada ki breu ki persyang ban penan brom uru unum tre ban pedang kata unong ye ki deu jisu ubala pen khia deu jisu bala be no inu kusut ndai manga te unu be kusut ha keteng jisu trikam kum atiar jong tra jisu mo nama dan kam mano ban ong deki kentien ban pen khia yu tu brio te tra jisu penan kam de kita ki basyania hu ki balangit sisya pura ki lasania lut pura hu dan syuk kono ru kejing atetin kum tau penan kami ki namar kami hinau tra jisu balai ba
Kedon kata kejing penkhia itu beliau. Kasdang hino try jisu. Dia mau bakwa ban penkhia. Usabuk ia kata kejing songkhia na kebanta jong tau beliau. Hagadon jong gitu ke basyane ayu. Ki songkhia ki ong isn ayu. Bau syada ben hoksuit kumni. Ngikwa ban pelaju. Mi nei kata kami no try jisu. Nama try jisu ulawan ban penkhia ban pelaj lut ji brio ki balaban khia te kani kejing pelaj lut kejing ya ki balaban khia ka kenthop ya ka mensim ka kenthop ya ka donot kejing mut jum berkhan bat ya ka met te na fi puli ka gospel Lukas kelenong ke besau try jisu u kran biang ya ke balai thu lupa dau nong thu lupa Isaya sepang jong uhi hagatu kalau nong ke besau ke gospel Lukas ula puli ya ke kitab jong Isaya lebih pek ke dekat ke bakhan nyu hagani ke por try Jesu udan ke pok ke senekok hoi kejing batai kesedang nado kadukhat ke bakhan riu ngan cipuli lang ulawan ru hanaseret hakabala pensan penrangba yu te ulalet drung kumbau jule hakasingi sabaton hakasanakok bat ulayeng no ulayeng jat ban puli la ai te hu ya ka kitab u Isaya unong itu lupa badaba ula pliet ya kata ke kitab ula syam ya ke jaka hakabala tho umensim utrai uhanga nabau la pensle yanga ya ke banyelap ya ke gospel hakita ki beduk ula pha yanga ban penbena ya ke jing pelat ya ke balasat bendi bat ya ke jing penpet pat ya ke bamatla ban pelat no ya ki bala ban ke sitam ban pen bena ya ke senam bepediang hun ke jong trai te ula keli ya kata ke kitab bad ula aino pat ha ubasumar bad ula syong tiki khmat jong ki bah kata ke sanakok baro kila ne hu ula sedang te ban ong haki hakani ke sengi la pendap ya kani ke jing tho haki skor jongpi. Tegini ki kentien ki jong try Jesu. Hadin bula puli. Umut benong ayo. Ba utau bala itu lupa dau Isaya nong itu lupa. Dei himau. But kei kebo lepen slek dau try yo banyelap i ke gospel ban penbenai ke jing pelat haki bala set bendi ban penpet pat yaki khmat yaki bamatla ban pelat no yaki bala ban ke sitam ban penbena yaki senam bepedang hun ke jong trai tegani ke baong ni ke jing pelat no yaki bala set bendi kalau ban tau ke jing syak set bendi jong ke sim dan ni jong ke met habau beriu usyak kontrol hau suit ulong tek mu beriu besyak set bendi dan jing lai luit ban mi dalam kejongkoman nomor bu suit kontrol you te kini keba uang ru ya kita kibala ban ke sitom kalau benong ke jing sitom haki dekat met dan re kalau ban mi ru na ke jing pen sitom ke jong suit yo beriu te kidon kejing sitom ru aki te utrai Jesu ong la pensle yang ba ngan pelat ye ki brio te ka sedang no yo ye kejing pensle kejong bleu kpa nang bong mensim bukhuin banwan ban pelat yang ai phi na kita kejing te kejing khum ki bau suit usutan ki persyang ban te ingi habangim padon hapo kejing sumar kejong blei banda la pelat ingi ngilong ki balai luit sisa ban sakri
balai luit ban le ke babha om syu ki basya khum ban syate banginum la ban le ke babha habo briu ku ban le ke babha ule e kata ke ba ubleu la thau yu ban le nri habo mla ban le ke ta ke babha kedai namar ba kedan ke jing khum ke jing te yu bom la ban le ta ke babha long lai luit ban le ke babha te habala plaj utrai jisu yu pan ulang lai luit ule e kanu ru da kata ke jing sung scam ke bor ke badan hau ke bau ai tra jisu ulang confident kamde ke bami ladi dari ke confidence ke bau wan na ke jing ai bor jung tra jisu te hoi hakani ke jing puli jungi menta long ni i kata bagajing penkhia i ki khon jungi kalau banuan na ke jing plaj yangi na kabor ke jung suit YouTube brio pat upangyap silang kejing penkhia yu kawan ai na kejing ma iki pop ke jung brio la ban pang namar ka pop la jong tikat mau don utu kitu ki bamat la pat ko mobat temes msim ong ai kila ban pang de namar ka pop na ko pat ka daw komba tho how you honest ba uni brio ko namar ba penan borom yo ndai namar ka pop jung ne ka pop ki kimi pa ndai ban penan borom yo blai ling ba jung bo ndai kendu try su ndala penkhia yo kata kalong ban penan borom yo blai te ki daw jung ki jing sistem ki khon mat jung brio kila ban long ki ba fer ndai try jung yo Jesus Christ ula ban penkhia ingi na kita baro tebat lada ngidan pat ki we pat ki paraman sim ki ba kadan kasan na kadan jungi bang nyerap iki ngiru ngila ban ya simbenta hakijin penkhia namar lai boringi bangiru ngin penkhia lada ngila syania lut hau trajisu tiga bor jungi kamde kita ka bor ka balong kuma perkhat ka perthai ki bor ki bakumno kadai bit ka bor ka bawan no trajisu bangin penkhia yano bat ngila kumno kata lingba ki jing duai ki jungi teh bangi duai da ka jinget kadan ka jing kular baya kita ki ba pang ya ki bangi let ban duai an penkhia iki ladangi pan ha ka kerteng ka jung trajisu tehoi kidan pat ki kham ki ba lese habo blai pat kampade ka manju ban penkhia iki dan ki brio ki ban la duai ki bon ki brio ru kimjam ki brio ki bangit ki besane ahu blai kala banong ru ba kampade ka man ke jong blai ban penkhia no tu ti kata ti kala ban ja dan rei ke jingkular ka balong kelum ka balong general kalong ba habangi duai naga bentagi bepang dan penkhia iki lani habangi pan ya ke iru ha ke kerteng ke jong trai jesu wong an ai kata hangi mo kata ke kentup ru bangi pan ya ke jing penkhia ti ngi inang ni bau blai perkhat ba naga benta jong ke jing kot jing khia kamet ke jongi bat ka bangi la banyo ngamut habangi don kam meka nau blai ngila ban pan no te ke jing duai te ke jing let ban pan mo ngila ban pan la ka long nam tai la di ne ka long na ka ban ta ki wei pan ki param sim tutungin se beteng pat aku wei ka tayo ya kini ke benta ki dang sa ka wei ar ke bede ba ke jing penkhia Malang tu pat ngin selit cakawi pat kebenta jong kejing duai. Ki daw ki ba na ki bangi wanra se ublai kejing duai. Mo boleh bangi duai. Te ngilapet labuan ki daw tementa ngila ngipet gini ki bakhat lai ke de jing non kam jong kamet. Te kejing non kam jong kamet kejing non kam ya ka bam ya ka jan kenap ya ka yeng kesam mo nang ta kani ka bar ka benta ka de jing pen khia tangi nyepet
sei wi ar benta ki bai dei ba ki jing don kam jo kamet nang tu pat ngin se poi pat saki benta ki bai dei bat ki jing jibab ye ki jing duai kata ke badan kam hangim pat ye pet ye kata nasdang ngidang si pet shwa ye ke nuksa jong ki jing duai ki dau bangi ngi duai dan re ke badan kam ha pat ro bangin so thu hakano kerkom bo bleu jibab ye ki jing duai jongi ki jing community ki jong blei nangi lada udei ban ai ye ke bangi kerpat no mo lani ngila manong ki kendon i conditions bangin yo ya kata ka bangipan no blei kata long bokong san mo lada ngitip i kita kamat ngila ban ya show blei let show blei ta kom bangi suthu bau so bhai ngi bangipan dan reda kita ki conditions ki bau blei bo kim ngimla ban penbiang ye ki kim biang kata te laban mio ye kata ka bangi pan tengin se pej pat ye kata la se kata yo banwan ngin sedang no ye kata ningin pendap snon ni ka benta ke bedai bagi jing penkhia bangin beteng sia kata ka benta tiri yo fidan kenu jing keli sio bangin penwai snan yo fidan kenu ma sombha ban ai hon hon oh ketu bang puli meneh nama sedang to hoi ngi gabangi puli mentan kedai bet ye kejing penkhia tenrei kadan kejing keren jong try jisu bat kitu ki badan hang to kini kinong elam niam khamtam te ki farsi mo kumba kalaja ka por penkhia yu breu bapang yap silang hakadonut kitu ki farsi kinong tho ki wodong yu try jisu kim ong dak ba persya nomor balai wanra itu ki perlok yu to bapang yap silang labo khmat try jisu simong la penkhia ye me hagjing sia ulai i ke jinget jong ti perlok bakinget bo try jisu lan penkhia unjin dalala robalong la penkhia ye me namanta ke jinget jong ni ki perlok ki jong me mo la ni ke jinget ke jong me ru la utu bre bopang ru la bandan ke jinget hu ten ru try jisu wong penman ku khun lama no ye me ki pop ki jong me te ki su thut di kata yong kum no ni ula banong lama bi pop ula blei la de tambah kim ong persya ki ong ka donot try jisu padu i ka i ka baki keren po ka donot wong uspentisha bo de blei bo de khon blei te wong ba fintep bang ula ban ma bi pop wong yu to breu to yang tura na ki jing thia jo me let sieng tau tu briru la yo jing penkhia ta kapor usim me jing thia la jong urano sieng ti hangiru kapor penkhia inu briu ubam nang kren hoi ubamat la de ong Matius kini farisi ki badan lang tu kapor ki bapej bo penkhia yu bola nang menta ban kren ula yi hakadonut ki wodong yu traisu te tongine puli ke dekat ke ba arfulai ko kumno arfulai te ki paj ba ti kita ki paj ba baro kile smukundet bad kile ong uni umlong khunu deben kini ki paj ba kum kilong hi ki paj ba dan ki por ba kim pediang yu try jisu ki ong nium de khun josep misteri tum de tong misteri mo atau ngi mitho iki bespara badu ndeh kini ke porpan tiro yu try jisu tu nium de khun debet kemot bahir pateng no debet de wilong khun debet te kala tho khamse jingai kala tho bodu mesaya kumbo ong
u Bartimaeus bumatla wong ko Jisu khonu David ki jiu ki nge bo tau Mesaya un deu bahir peteng no David tikipat ba te kamansim jungki kai kadar kasai bo deu Mesaya Parisi kembajulong ki kentat ya kata bat kisdang ban wodong kiong tukut keba buat arsau ko ngomno ndrei hamba kita ki Parisi ki lay sngo ki lay ong uni ubriu umbe no ikiksuit lemda dau Beelzebul unong be kiksuit lemda dau Beelzebul urang ba kiksuit ti kei ke bagi Parisi ki ong kim pediang bau try Jisu be ya kiksuit ta kabor ke jong kumukhonu blai kamut ta kabor ke jong blai ki keno penban bobe de ke bor setan Beelzebul kedai ke wipat ke keteng ke bagi ai ki jiu ya urang ba jong ki suit lanu setan to kedekhat barsan ndreu Jisu ba latip ye ki jingmot jong ki uloong haki try Jisu i ke bagi perkhat kamu ih por benkhia yu pangyap silang no dehang ni wong gumno kahima baro kabayele makanti ban kanjot kasnong ru ni ka yeng baro kabayele makanti kan omne bong yele makanti kamut no hapo yeng yele para dekhot jung ka yeng kasnong kamut para nong snong dan kenhun lai sau kenhun yele persyak tiu try Jisu ong kebukum kata ka yeng bukum ta kasnong kamne re tang lanu kala pra kala du tiu ong ka himaru di sau ong nabasdang ye ka hima te ka hima te hanging i ki jing hikai jong try Jisu bakadan ka hima jong setan bakadan ru ka hima ka jong play ka ba uwan ban benar tiu ong uksuit te long niu habuong bakahima kabela makanti kamat kan du no lani kan jat no umut yu kamat hakahima jong sultan lada ki nongbot jong sultan ki le paramki te hangno kan ne uni ubriu siap penjenjar uksuit ubriu nongbot sultan tiu try Jisu ki keno bau ube yu nu suit da ka bor jong sultan tate kelong bau sultan hiu libe yu tu suit jikaun kemen ba tu briu penistom tu briu siap penistom hok suit jong libe penman de kata ke jimut bu try Jisu monong ni long kemong ba kiele hi paramaki ha ka himau sultan te wai ta jingkai nang ta te pi jing xiao sultan tu stho bai kata ki soi tu stho ba ndai baki ong de Parisi pat menta da ke jing persyang ban pharap yu try Jisu ban keno yu tu try Jisu penyap nia da katai kumno la da be da ka bor sultan kumno kala ban tau sultan la wi ban nyele da di la di wi le da di tang no la khlam ma ta nang ta wong dekat barfu nriu ladau sultan ru usap no yu sultan wile hi ladi kumta kanne he kanne kumno ka himaju mo sai kadar nei ladangaru ngabe no ye kiksuit dau Beelzebul dano bagi khonjong fi kibe no yeki tindala suthu bo sultan te unum be ye kiksuit ki jong uhi tilai nu sultan menu ban be ki suit ublai tu try Jisu kodo ki khun jong ki Parisi kamat kitu ke ba ya sakri lang bat ki hapring jong ki jiu nado ke por jong Moses ki dan ki briu ki bo ublai ai ya ka jingkit khle ke ba kerpang ban penkhia ai ki briu ban be ki suit
Teu try su ong ki khon jong phi namar ki dei kin Pharisee de nong yalam niam. Te ki don na preng jong ki khon jong ki lani ki nong bot jong ki bala ban be ki su namar la ai kerpang do ble ki ka bor. Tambah ka kham ki mde ko bale try su ki te ki hab the bot ki to ki kendon ki batho ha ko hukum Moses. Te ki be da ka bor jong no. Da ka bor ble yam. Kita ki khon jong Pharisee. Te nrei mentala da keno yu try Jesu bo be da ka bor Beelzebub te kamut ki khon jong ki be da ka bor Beelzebub. Te na kalong kumta te kitu ki khon jong ki nom dom. Inom kumno ni ki pa jong ki keno bangi be do. Do Beelzebub ma bangi sani akabor blai ban be ki ksui. Ta ka daw song kitu khon lada be no u setan yu be hi u setan ki ksui lada to try su on lada ngaru ngabe no ya ki ksui do Beelzebul dano bagi khon jong phi ki be no ya ki mentau pemi jing kali ki khon jong phi ki be ksui ki be da ka bor jong no ki be do Beelzebul se nang tau song kum no namar kata kan long hay kin long bisar jong phi kamut ki khon jong ki hi kin sab bisar ki namar ki ru ki be ki ksui da ka bor blai ta de ru setan di keno try su ta ki ru ngat nang ta jing sa keno te gani ka dei ka jing start ka bangi how try su te nang tau so re la danga be no ye ki ksui da mun se mu blai kumta te ka himau blai kalawan sisndon phi te blai ong kata ka hima jong blai kalawan sisndon phi nomor 2 kaladon ka jing plot ka bor jong ki sakri ka jong blai to ka por nomor ki 4 yo ya ka hima ka jong blai ki up ye ka jing wan try Jesu ki up ye ka jing wan Messiah but ki nget bom dalawan Messiah te suit ru sabe no ten dalabe try Jesu pan ye ki suit kata ka dei ka dak baga hima jang blai kalawan bo Messiah lawan tambah kim pediang kan kham tam ki nong ilam ten reu try Jesu ong ka hima jang blai kalawan hi kamut bu ye thu Sifangil di, bo ulong mau tau Messiah, bo wanra ya ke hima jong blai, ya ke jingim jong kibriu. Try kalau khamsai ba ne, to sutunat bu fi keli gumne namar ba kan nyerap sibun, bangin yo ban ni sai susu, ke rap ngaru, ke rap ngilang hibaro, mo. Tutu blai kerku, ya ke jing pulin ke tien ke bu khuit ke jong. Tong ini doi. Ni doi lang in kepat you try na kabenta bon pensto ingi ketien jong blai bat kum juru in kepat you try bon isnei ban penkhia ya ki bahieng ki basam jongi ki parabanget ki parlok jongi parasnong ki bala ngi thu ngi thau ki bangi tep ki dan pedeng ki jing pang ki jing stom tengin ni kan mau ki khmat jong blai tengin ni doi kukpa jengi ubah peneng nyaingu eme bomela ai kini kalat kumni baginya puli pat sesise ni ka ketien ka bukhuit ka jongme ka bakren sai sipang ka bor ka bo try Jesu udan kumukhun jong blai ban hukum mi ki ksut bagin mi no na ki briu ki baki ki penstom kumtaru ngila puli kani ka por bo try Jesu la be no yung nuksut ubom nang keren nang nu briu ubala ngat hakata kajing stom kajing bom nang keren bat kajing bom yi namar bau dan nuksut bom nang keren ubo pen sejai u nyaingu ime namar ka bor ka bapla ka bamela pen pau try ba mela be no nuksut bat kumtaru bangin tep baga hima kajong blai kalawan preng jongi try rap ingi bangin soto ye gani ke jing sisa bagi dan ki bangi
hagi para brio ye ki jing sitom ki bala bandai na ki dau jong ke jing long hi kamet la ban long na ka dau jong ka pop lani kum ha ni ke jing thu la bandai pat na ka dau badon uksui ubu syong ubu sensyari uni brio ubu pang bat kum ta try rap ingi bengin suthu bengin ni i kini ki knang bengin la ban yerap da ka ba siso sisa ye ki tu ki brio ki bangi kwa ban yerap habaki dan pedeng gijing sitom jong kamet kupa ye ngo eme bahdo menta ye gini ki kamba bafla ki bau try jisu lale lanang ye beteng ban le pedeng jungi hagani ka pateng ke jongi ru dagi syakri ki jong me ye ki bame mela ai bor ye ka ban penkhia ye ki brio ban be ye ki ksui bat sisa try ke buram jong me kalong ke bakrau namar melong ublai ubakwa ban pelat yengi na ka bate ka bakhom ye ki brio baro bada try me kwa ban aingi ye ka jinglai luit banginam syasat ka ying bendidum ke jong sultan bat ki suit ki khrai ni aingo eme na menta ka ni ka jingethu ka bakodor ka ktien ka bakhu jome batu rap ini ban penbena ye ka ki wei patru ki param sim try to snow gini ki jingkerpat ki jungi to the khu gini ki bible study rukan rat kat banginang beteng pat haki tayo ki banwan ai bagi jing puli jungi ya ka ktien ka bakhu jome kan dalong sisa try ka ban tai susu ye ki mensim ki jungi ka jing im jungi baro ki bayo snow ki ba snap ye ka bible study kan rat hoi ki ba puli ye ka ktien jome haka jing im jung ki hi ki ba man la ka singi to snow ko pa na bangi pa ni kini kteng ba dan bortam ka jong try ba nong penim be jungi u Jesus Christ amen tutong ini yang lang ka por dan kapat i teman besan W1 sweat bin sumhaban plat ini da ka jing hu bat panwai tutong ini wai hak bawai no jong kani ka jing yeslok ko jongi nakaktian jama limba timsan limba kani kapor ngidwai ba kajing 8 ba kajong bleu kupan bom jukot shabom jukot kajing ia ka badap yang karhai kajong try nong pim jing Jesus Christ lambat kajing slok jong ban sim ba khoi abi kni blong lai hui blai knon kat lambat ngi ban kapor ringkat goi patru ki ba pet limba kani YouTube channel jong ka balang oi got pat wi pat ki prabang ki ba mani ba shakri ma kling stak pertain nduk mentas at bom jukot ro amen